Haga jingle kai T20 World Cup hapteng ke England Persia ke Pakistan. Haba phai syang nang jingle kai ke England kala khor kanam job. Adin bagalala aban lem ya ke Pakistan da ar weekend. Pada haga nang jingle kai u captain jong ke England u Harry Brook ulala aban kamai ya ke spa runs. Baleng baga nang jing job ke England kala yok ban rung lupa sya ke semi final. Haga jingle kai Indian Super League hapteng ke Odisha Persia ke Inter Kashi. Haga nang jingle kai baro art ligi kenhun. Kia khai klem la bat pen khijar nadu basdang ka jingle kai adu bukut jong ka jingle kai haga jingle kai Saudi Pro League hapreng ka Al-Tawan Persia ka Al Hilal haba phai syang ka jingle kai baro art ligi ken hun kia khai da Marshigul adu bukut jong ka jingle kai haga jingle kai Champion League Playoff second leg hapreng ka Leverkusen Persia ka Olympiacos haga nang jingle kai baro art ligi ken hun kia khai klem la bat pen khijar nadu basdang ke jingle kai Haduh bukut jong ke jingle kai Henry Daileng baga gol aggregate ke Leverkusen kalala aban pelem ia ke Olympiacos da Arlanon haga jingle kai hapreng ke Newcastle Persia ka Karabakh aba phai syang ke jingle kai ke Newcastle kala khor ka nam job adin bakalala aban pelem ia ke Karabakh da laila ar haga ke jingle kai bar Haduh khandai lalai haga gol aggregate haga jingle kai hapreng ka Intermilan Persia ka Bodo Glimt haga nang jingle kai ka Bodo Glimt skala khor ka nam job adin bakalala ban pelem ya ka Intermilan da ar la ka wei haga nang jingle kai bad Haduh san la ar haga gol aggregate baleng bang nang nam rem ka Intermilan ka poi shadu ka final haga samoi baladep kala du bandrung syakara of 16 benta ka samoi haga wei par ka jingle kai hapreng ka Atletico Madrid Persia ia ka Club Brugge haba phai syang nang jingle kai ka Atletico Madrid kala khor ka nam job hadin bakalala ban lim ia ka Club Brugge da sau la ka wei haga nang jingle kai bad Haduh nyau la sau haga gol aggregate bad haga nang jingle kai second leg usor lot lo yo ban tiap hat trick